la wad bad don tang ba jia noh kine pat. Sngap ngan ïathuh ïa phi. Balei phi kheiñ sam to? Balei phi kheiñ sam to? Phi ruh phin da tip ka daw, phi syrkhie te. Ka daw ïa kata eh. Air condition ma. What do you mean? Mut ong ba pynthor jong phi don air condition nadien. He? Oh my God, oh my God, oh my God. Please, jingkit leh song Anthony. Tusa, please, tusa, please, ai jacket, please. Nga ruh nga sngewkhet te la jong ba nga sngewbiang khlieh. Tusa, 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 please. Phim sngew nga ngan ïa nia. Ta, ta, shim. Ta. Thank you. Ni tang peit dang ngam ju peit ka patlun kaba pei. Hei, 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 jacket jong nga pat, jacket jong nga. Shim, shim, shim la shai, shim la shai, shim don number phone. Ta, ai, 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 number phone. Tha, tha, tha. 8256932. La ïoh, la ïoh. Ha, la ïoh, la ïoh, la ïoh. Ta, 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 ta. Oh, bye, thank you. Bye, welcome, ta. Man ma? Sangga. Lap slap? Abe di. Oh, shu em ka patlun peit tro, ba don air condition. Ïoh, ju ong sam ta, nga sa leh rai. Tang ba lem dei na phi mynta nang. Rai ngam tip shuh ngan leh kumno. Imat don ïa shu lyndet. Phi ba ban ong kumno? Phi ba ban ong. Ba ngi thaw ba ngi kynduh dei tu patlun phi tdong? Ne, phi ong kumno ne? Maybe. Tang ba kata te ngam shu nang comment sih. Ta phi, ta sngew ei ma, ba nga kum ïaid tam put, ba nga kum lap la eh. Am, lei lei phi. Ani Jenny. Oi Sandra. Ïa wan shaei? Ngam bud ban leit sha jaiñ. Ni smat ha ma. Haba thngan te hap ïa em ban smat. Ka dei kata. Te nga leit shuwa phi, te shong kai phi sia ma. Hooid ta. Mano ito? Paralok ai to. Ba pli jynjar ha ito. Mynstep hap leit klas. Mynsngi pat hap ban bylla. Kpa ruh ba shu buaid lut ito. Don ki para arngut. Ki mei jong i te ym don shuh. Ba sa ong ma. Ka la ka jong jong jingshem. Te, noh phi nga. Ma. Noh. Wah. Ni sngewtynnat ei ka wan kai mynta sngi. Hooid. Bad ei. Itynnat ei ïa pha, pha dang style mynta sngi. Te tang mynta sngi te ei nga ïoh ban wan kai kumne, ban dei te hap leit bylla ei man ka sngi, ym ïoh por. Sandra, khublei ei kine ki jaiñ ba pha la pynthied mo. Ni ta, ym lei lei ei. Tang ba pha dei pat ei ba phan mih. Bam lyer, pyngngad ei kumne. Hooid kein. Ta pha, ïa pus dur noh, itynnat pha jaka. Ïa te. Hooid ei. Pus wan. Pus dur kumne pha. Pus kumne. Pus hai. Pus pha. Pus pha. Smile mo Sandra. Ta ei. Pha la ïoh? Oh, ai, ai, ai. Sandra, ïa noh ei, pha la ïoh. Ai, ka briew. Nang wan sendor lang man ni. Oh, balei phim kren? Balei ym don battery ne? Balei ym don sendor sa battery? Peit ong. Pang ma ne kawei. Nok sngai. Tam, sendor lang. Ma. Sha nang bad ngi procedure ei. Okay, ïoh buh Instagram, ïoh status. Na, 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 na. Sha seh, balei long. Ïoh seh. Balei, balei, tur na. Sandra! Balei, jia ïa u? Nga wan test corona mynnin te. Ka wan message mynta ba nga ïoh positive. Positive? Hooid, ngan leh kumno? Te tang la ba sngewbha na pha. Ani Sandra, ngan leh kumno? Sandra. Pyni pha, kano ta message? Em pha, nga shu thok. Pha shu thok? Hooid, nga dang mut nga la bet corona na pha. Dang ngam leh kumtu nga phi i em ba kim patiaw kim phet. Shano pha? Ni pha la dak kynmaw sat hi ei. Nga dang mut nga la ïoh symbai na pha. Te dang nga ïoh ruh ngan ai lang em ïa pha ka paralok. Ai pha. Pha ba sbun te pha. Bei ka, phin dom ne ïa nga? Phim ju phone shuh. Em, ngan dom ne. Tang ba ngam sngewnud ban ïajan than bad phi namar ba nga peit ïa phi nga i kumba phim i patiaw re nga. Balei ka klet jong nga na nga pat? Em, namar dang ïajan ngin sa ïeit. Bad haba nga peit ïa phi ruh nga i kumba phim i kwah ban ïajan bad nga. Ma ba ong ïa kata? Ma nga ke? Naduh tu ka sngi ba nga ïakynduh ïa phi, nga la don jingmut ïa phi. Ma nga sngewtynnat hi ruh ban ïajan bad phi. Tang ba ma nga kynthei briew nud sha ïa ban ong. Ka dei kata. Te mynta pat kumno? Mynta tang la dei mynta. Ba nga kwah ban ïajan bad phi. Kumta se. Hooid kein. Tang ba wat lehkai pat kein ïa nga. Phi kular em pynduh ïa nga? Hooid nga kular. Jenny, Jenny, ïa mynta. Oi Sandra. Wan na. Nga shu wan bylla ei. Nga ba ban ïathuh jingïathuh ïa phi te. Kaei mo, ïathuh kaei? Phi kynmaw tu Guy mynta sngi? Oh, hooid, mano itu? Dei man pha. La ïa ju ïajan bad i mynta. La shu tiaw tang ei. Biang ei, u khynnah ba i bha briew, bad ba i bha jinglong. Nga ban ong tang kata hi. Da kumno phi pat? Nga te kumne beit ei hap ban leit bylla man ka sngi. Kumno hi ei ban wan ïa nga kumne ba rynjiw rynjaw. U ju ong kumta. Phin sa ïohi u briew ba sa peit ïa phi lashai. Shukur man ïa kata te. Don bok ei ba ka jingïeit jong phi bad u Manbha kan ïaineh. Khublei shibun ma Jenny. Tang ma phi ba ai mynsiem ïa nga. Bad nga don bok tam ba nga ïoh ïa ka paralok kum ïa phi. Te hap hi em ban ai mynsiem ïa ka paralok lade te. Te ïa kata. Tang ba nga khuslai ha te mynta. Namar ba i mei em la pynïabuh ïa nga ba u khun paralok jong i. Te phi ithuh ïa uta? Tang mynta dang rit. Ong kein ïa i mei ba phi ïeit ïa u Manbha. Oi ngan sa ong. Bad nga kyrmen hi ruh ba i mei in suk. Nga shu kyrmen kumta. I Sandra nga hap ban leit noh ei bylla biang. Oh ta. Wat sa ei ma nga la shim ka por jong phi. Em lei lei ei da nga la lait por ngan sa ïa shongkai biang. Oh hei nga mut kylli kumne. I pa, i para jong phi kumno? I para te ki ïa khlaiñ. I pa te jynjar phi, i la kyrni em. Um kylla phi i pa te tang ba ngam duh jingkyrmen shisien ka sngi te in sa kylla hi tharai. Ta, U Blei un don ryngkat bad phi. Bad i pa ruh in kylla noh ma. Hooid ta, khublei ei. Ma. Lei lei ta. Sngewtynnat shisha ban ïakynduh bad phi. Hooid. Tang ba nga hap buh bha ïa tu petrol phi tdong. Namar dang dei tu petrol phi tdong. Ngin ym ïakynduh ïa ra em. Ïa ta, da dei ki dkhar em. Trai tu petrol phi tdong jong phi. Thikna ba ki sa leh puja. Hooid. Hap buh bha hi pat. Namar ba shu buh da ngam ïakynduh ïa phi. Lane da nga kynjai ei. Ngan sa beit tu patlun ba ngan kynmaw ïa phi. Te leh na kumne kein. Ïa katu patlun phi tdong jong phi. Sa tar noh aliang. Te sa shim noh phi shiliang sa bat sa ai noh ha nga pat shiliang. Khnang ba ngan da kynjah te ngan sa peit patlun jong phi kein. Oi ta. Tang ba i Manbha. Nga tieng pat te i mei im sngewtynnat. In sa sngewtynnat kein dang la ïoh kam ïoh jam. Ïa kaba mynta te Ma ngam pat ïoh kam ïoh jam te. Ta ïa. Wat ka dei. Tang ba nga syiar pat. I mei nga ba dukhiya ta. Te lada im suk phi leh kumno pat? Em, nga kyrmen ba hi ba im suk. Bad lada im suk te ngan sa rai hi ma nga ïa kaei ba ngan leh. Sngewtynnat ta. Te ba ïing phi pat? Ba ïing jong nga te kim ju mushlia phi. Ka shong hi ha nga kumno ba ngan rai. Bas ta ta. Ta ïa ngin ïa leit noh. Ei, sa wan kai lashai mo sha ngi. Don briew ta, don tang nga mo re hi ïa. Te shuwa ban leit i mei te sa phone phi mo. Oh, ngan sa phone. Ta, ïa noh. I shu ong ba katu ka paralok jong pha ka long kum ka shynrang, ka sur kum ka speaker jat. Bai nana.